Yn ïaroh ban ynshong man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tam ka duwan bad ba long Blei. Yn ïaroh ban ynshong man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tam ka duwan bad ba long Blei. Yn ïaroh ban ynshong man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tam ka duwan bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh mynnyngkong, jur jur, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh syniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, u la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha ha ka Maria Theisotti, ïa uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga kyrpad ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Bakordit. To ïa ngi pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, U Khun beit jong me, Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, U Khun beit jong me, Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long lyngba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Hynrei Jisu Khrist, junom la junom. Amen.